Kaseng JSU War Jaintia kadap da jing lyngoh kaba iadei ba jing shna ki surok kylleng ki jaka hapoh jylla khamtam bat usurok ubadang syudep ban pynshna hakini ki Khyndiat Bnai uta ude usurok NH40E naduh na Nongtalang Sha Dawki ubala yo jibgiarap Duna ka sapolai Klur Sniew polak bala pisa jaka sorkar India Hynrei kaba lyngoh ba uni usurok ula ilong Biang kumba uju ulong hakapor ba Sniew haus nem bala dep kaseng kasyem bat galap ba uni usurok Biang setia kinala narut surok bat garu kompentrekam kam da Biang kaseng kadawa na katanat PWD kabadai pet ya uni usurok ban pen board ya ka company batray ya uni usurok pakide ban pentre Biang khamba shushu bat ban pen Biang ya kinala baka porslap kan tu cha surok namar kani kan khlong lut ya karong surok bat kaseng hakaju kapor kapersha jylla da ka company ka siang surok hakapor slap bat dei ban siang hakapor ba khut ka sun beneng ban lait na ka jingsngew kha ka surok. Biang. Ya. Ini kena bin sama. Ya. Yeah.